Khublei shibun i nongïalam jong kane ka shakri ha kane ka janmiet jong kane ka sngi kaba khraw ka jong U Trai kaba ngi ïoh ban ïa mane ïa U Trai, ïa ka worship team kaba ïalam ïa ngi ha ka jingïaroh bad ka jingmane. Ngi sngew shisha kaba ngi don ka khet ka jong U Blei. Amen. Ha kaba ngi don ka jingïaroh bad ka jingmane ïa U Blei, ngi sngew kaba ngi don ha ka khet ka jong U Blei, ngi sngew ïa lade ba ngim shong shuh, ba ngim don shuh ka khyndew. Amen. Katno tam lada ngin don ba ngin ïashem bad U Trai ha ka sngi kaba ngin ïa enjoy, ba ngin ïa praise and worship, ban ïa mane lang ïa U Trai. Amen. Ryngkat ki angel ki jong U Blei. Ai nguh ïa U Trai ha kane ka por bad ïa phi lang baroh ki bangeit. Khublei shibun, U Blei ïoh ban kyrkhu. Ai bor ïa ngi ha kane ka janmiet kaba phi shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ka khubor kaba ngan kren ka long kumne. Ki jingtynjuh kim pynmynsaw. Ki jingtynjuh kim pynmynsaw lane kim pynsniew ïa nga bad ïa phi. Phi lah ban ong kumno kumta? Haba ki jingtynjuh barabor ki ju ïalam ïa ki jingkthang, ïa ki jingpait, ïa ki jingnoh mynsiem. Te hynrei ha kane ka janmiet nga don ka khubor kaba bha na bynta jong ngi lang ha kane ka por. Ki jingtynjuh kim pynmynsaw ïa u briew lane ïa ka briew. Amen. Khamtam eh ïa kane ka khubor nga kren ïa ki bangeit kiba la tip ba U Jisu u dei U Trai, kiba la tip ba U Jisu jong ngi u dei U Blei uba im bad uba don bor. Ha kane ka por ngi leit ban ïa phai na kane ka ktien ka jong U Blei. Uwei u riewkhraw jong ka Baibl, uba sdang eh jong ka Baibl, na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 6. Na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 6, kaba 7. Te hynrei ba ngi kham ïakren, ba kham ïapeit ïa ka lynnong kaba 7 ha kane ka por. Sa shisien ngan ong ki jingtynjuh kim nym pynmynsaw lane ki ban pynjot noh ïa ka jingim jong phi. Hynrei ki wallam sha ka jingkyrkhu kaba khraw. Amen. Ki wallam sha ka jingkyrkhu kaba khraw. Nga ngeit phin shah shkor bha ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet. Nga ngeit na pdeng jong ngi kiba don ha kane ka por, la ki long ki longkmie, la ki long ki samla, ki hep kiba rit baroh, wat kiba dang rit baroh, ngi sngewthuh ba ngi don la ki jong ki jingïakynduh, ki jingïashem ha ka jingim ka jong ngi. Ki jingeh ngi sngew kaba ngi ngim lah ïeng shuh, ki jingpang lane ki jingïakynduh kiba bun jait kiba ngi ngi ïakynduh. Te hynrei nga ong ïa phi kiba ngeit, kiba shakri ïa U Blei, kita kin ym pynmynsaw, kin ym pynmynsaw. Nga ka jingim nga mad shibun ïa ki jingïakynduh, ki jingïashem. Ba nga long kumne, kaba nga long mynta, kaba nga don hangne, ba nga kren ïa kane ka ktien jong U Blei ruh, dei kaba nga mad ïa lade. Nga shem bad nga mad ïa lade shibun ki jingïakynduh, shibun ki jingïashem. Wat don bun ki por, ha kine ki por kaba ngan sdang ban ïeng ban shakri ïa U Blei, ki don ki por kaba mut ba ngan kheiñ noh ban shakri ïa U Blei. Ngan mut ban kheiñ noh kane, ym long. Ngan sngew ba ngam lah ban ngan ïeng. Te hynrei katba nga nang mut ba ngan kynran, nga ïohi ka kti ka jong U Blei. Lada U Blei jong ngi u la don ryngkat lang bad u Shadrak, Meshak bad Abednego ha ka lawar dieng ba la pynrhem bha, u don ryngkat lang bad ngi ruh kumjuh. Amen. Amen. U Shadrak, Meshak bad Abednego ki la ïaid lyngba ïa kane ka jingjynjar kata ka dei ka ding. Ha kaba ngi kren shaphang ka ding, ka ïeng ha ki jingeh, ki jingjynjar, ha ki jingtynjuh kiba khraw. Ha ka por ba bret ïa u Shadrak, Meshak bad Abednego ha ka dei ka lawar dieng ba la pynrhem, ba la pynrhem khnang ban thang ïa u Shadrak, Meshak bad Abednego. Ha ka bret ïa ki, ki bret tang lai ngut, hynrei ynda la poi ha katu ka thato pdeng jong ka ding, ki don saw ngut. Amen. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka sngewskuid bha kane ka ktien ka ïathuh ïa ngi ba hapdeng jong ka lawar dieng, u Shadrak, Meshak bad Abednego, ka Baibl ka ong ba ki da ïa ïaid kai. Amen. Ki ïaid kai hapdeng ka lawar dieng. Kaei ko ki bangeit? Lada ïa nga bad phi, ha kaba ngi ngi shakri ïa U Blei, ki wan ki jingtynjuh, ki wan ki jingïaleh. Ngi sngew kaba ngi ïeng marwei, hynrei ngin ym ïeng marwei. U don u briew uba saw. Amen. Uta u dei U Jisu Khrist. U ïa ïaid lang bad ngi hapdeng jong ki jingeh. Sa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, na ka gospel ka jong u, na ka gospel jong u Mathaios lynnong kaba 14. Phi kynmaw ha kane ka por kaba ki synran ki dang leit, ban leit ryngkang na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ki dang don hapdeng jong ka duriaw, ka wan ka leh jong kata ka jingatphyllung kaba khraw. Hynrei ki ïohsngew ïa U Jisu long shalor. Dei na kata ka daw ba nga ong ïa phi kane ka por, ki jingtynjuh kin ym pynmynsaw. Sa shisien, Nga ïeng bad nga kren bad nga long kumne kaba nga long ruh. Shibun kiei kiei ki la jia, shibun kiei kiei nga la mad ha ka jingim ka jong nga. Wat la phi ong ba nga dang katne ka rta, dang 34 snem mynta. Hynrei shibun kiei kiei nga mad, ka jingkthang shibun. Wat ka por kaba nga shakri ïa U Blei. Nga kynmaw ka por kaba nga la leit pule hangta ïa ha Nagaland. Ki don ki por nga mut ba ngan surrender noh, ngan wan phai noh ma ngam lah. Ki don ki jingeh shaphang ka pisa, shaphang ka tyngka, shibun kiei kiei ki jingïakynduh, ki jingïashem, hynrei kum kata ka por nga ong, A Blei ba me la wallam ïa nga ha kane ka jaka, pynpaw la ka jong ka kti ha kane ka por, nga ïohi ka kti ka jong U Blei. Ki paralok ki phone ïa nga ong, oh Bah Thyrniang, nga la phah baisa ïa phi, nga la phah pocket money ïa phi. Ynda peit ha ki message la wan ki line by line. Amen. Uwei 500, uwei 1000, uwei 300, uwei 400, ynda plus lang ïa kita la bun. Kumta shi kumta, kumta shi kumta. Teng teng nga mut ban wan shnong, ban wan phai, ban wan sha shnong, ym don bai kali. Ki la kylli ki paralok, lano bro phin wan shnong, phin wan phai sha shnong? Nga ong ha kata ka tarik, ong, oh, sa ïathuh mo, la jan dei kata ka por. Nga ïathuh ïa ki. Hadien shi taïew la ong, eh bro, la pynnoh tiket ma ngi ma. Uta u dei U Blei jong ngi ba ngi shakri ta ka daw, ha kaba ngi shakri ïa phi, ha kaba ngi shakri ïa U Trai. Ngi ïohi kiei kiei kiba khraw, amen. Ka dei ka khubor ngan sdang kumne ha kane ka janmiet, sngewbha ngeit ba kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ha kane ka por la pynwandur ïa ki mawkynroh da u tyrnem. To ngin ïa ong bad nga da kaba jam ha kane ka por. La pynwandur ïa ki mawkynroh da u tyrnem. Ko ki bangeit ki jong U Trai, phin da ïaid naduh tang nangne na ka jaka, nangne na ka jaka, haduh na poi sha Nongstoiñ phin ïohi ki kynroh sawdong jong ka surok. Amen. Phin ïeng phin leit ong, shon dur ïa nga hangne, shon dur ïa nga hangne. Hynrei ko ki bangeit jong U Trai, ka dei ka kynroh kaba itynnad la pynwandur da ki tyrnem. Ka Baibl ka ïathuh ïa shibun kita kiei kiei. Bad shuwa ba ngin ïa phai na kane ka ktien jong U Trai, ngan kren shaphang u tyrnem bad ki maw. Ka jinglong jong ki maw kynroh bad ka jinglong jong u tyrnem, phi tip, u tyrnem u dei u nongpynlwet. Amen. Ki maw kynroh teng teng ki heh palat. Ki heh palat kine ki maw kynroh. Teng teng ki at kumto kumba at kane ka jingshong jong nga. Teng teng ki mih shatai. Teng teng kim da biang sbiak ha ka jingmut jong phi ban pynkynroh ïa u lain. Ki khlem da bud lain. Amen. Ki maw kynroh kim bud lain. Ta ka daw phi hap ban leh kumno? Ïa kito kiba at phi hap ban shim da u tyrnem. Phi da shim da u tyrnem barit, namar u tyrnem barit u dei u tyrnem jong ka jingpynwandur. Amen. Ute u nem heh, u tyrnem ba heh, u dei u tyrnem ban bom ïa kato kaba at palat. Bad ute u nongkynroh u shim da ute u tyrnem, u barit ïa ite i jingat barit u shloh tak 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 tak, u pynbeit. Amen. Ïa ute u maw kynroh u pynkhih pynkhih, la i kumba um long, um lah tip shuh da u tyrnem barit, u shim da u ba heh. Haba ai da u tyrnem ba heh, tup. Ba sa pait, un pait hangto, hynrei ynda pynshong u wandur. Ko ki bangeit ka jong U Trai, kaei kaba nga kwah ban ong, ka jingim ka jong nga jong phi ruh ka long ha kata ka rukom. Amen. Teng teng ngim wandur ha ka jingthmu ka jong U Blei, ha ka plan ka jong U Blei, ha ka direction ka jong U Blei. U Blei ïa ngi u kwah ba ngin ïeng straight, hynrei ngi ïeng ngi noh lane ngi long thiah. Ta ka daw U Blei u hap ai da u tyrnem ban pynbeit. Don teng teng kita kiba shah tip ïa ki tyrnem barit kim da sngewthuh than. Ai u tyrnem ba heh dum. Ani, ym don Blei shuh, kita kiba dang rit ka jingïohi, ani, hei Blei, ym don Blei shuh. Balei kumne ka jia? Hynrei la shah pynhap da u tyrnem ba heh. Namar ba lada ai da utu barit ym sngewthuh. Amen. Ban pynjylliew ïa u maw kynroh. Ko ki bangeit ka jong U Trai, kato ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïa pynpule mynne na ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba nyngkong ter ter na ka kitab Genesis. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Ngan pule ka dkhot kaba 18 kaba ong kumne. Bad kita ki um ki la nang ïoh bor, bad ki la nang bun shi ka dei halor ka khyndew. Te kata ka ïingling ka la per ha sla um. Amen. Amen. Une u dei uwei u riewshlur jong ka jingngeit bad uba kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u kren shiteng kren ïa u Noah ha kano ka por. Bad u ong, Noah, men tei ïa lade ka ïingling namar nga ngan sa pynjot noh ïa kane ka pyrthei. U Noah u khlem ïania bad U Blei. Hynrei u shu kohnguh beit ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. U shu kohnguh beit ïa ka ktien ka jong U Blei bad u ïeng joit na kata ka jaka bad u tei bad u shna ïa ka ïingling. Ki nongbatai ki ïathuh ba u Noah u tei ïa ka ïingling 120 snem. U Noah u tei ïa ka ïingling ka shim por haduh 120 snem. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi haba ngi pule na kata ka bynta. Te kata, kita ki um ki la nang ïoh bor. To ngin ong ïa bad nga kata ka por kaba jam. Te kita ki um ki la nang ïoh bor. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, kita ki um ki la nang kham bun kham jur halor ka khyndew. Te ka ïingling ka jong u Noah ka la nang per. Ki um ha kane ka por ki la nang bun, ki la nang bun, ki la nang bun, ki la nang dap, ki la nang dap, ki la nang dap. Ha ka jingshisha ka nang mut ba kane ka ïingling ka jong u Noah ka nang ngam, ka nang ngam, ka nang ngam, ka nang jyllop, ka nang jyllop, ka nang ïap lut kine ki briew. Hynrei ka Baibl ka ïathuh, kane ka ïingling ka jong u Noah ka nang kiew, ka nang kiew, ka nang kiew, ka nang kiew. Uta u dei U Blei ba ngi shakri. Ha kane ka por u Noah u khlem khih mynsiem lane u khlem sheptieng, u khlem ong ba ngi te ngin sa ïap jyllop noh hangne. Hynrei u Noah bad ka ïingling jong u bad ki khun jong u ki don ha ka sla um. Amen. Barabor ha kaba kren shaphang ka um bad ki um saw, ki ju kren shaphang ki jingeh, ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Ko ki bangeit, ha ka katba ngi nang shakri ïa U Trai, katba phi nang leh bha, phi nang shakri bha ïa U Blei, ïohi ba ki um saw ki nang bun, ki nang jur, ki nang jur. Phi sngew ïaleh ba ka don ka por ba phi noh mynsiem, hynrei nga ong ïa phi, wat nym noh mynsiem, eh. Kita ki um ki kit ïa katu ka ïingling. Amen. U Noah u shong u muja. Katba kita ki um, katu um saw ka nang khih, ka nang bun, u Noah u khlem lyngngoh. Ïoh da don ma, da dei ma don lang ma nga bad phi katu ka por phin da ong, hei ka um, kumno kumne, kumno kumne, ngin sa ïap, ba ym paw shuh. Utei u lum ba heh ka utei ruh ym paw shuh re, ngin sa ïap. Ïa dei da don lang lung ïa ka por ïa phin ong kumta. Te dei kine ki khun ki jong u Noah, ba u Noah u khlem kyntiew. Amen. Ko ki bangeit jong U Trai, lada jia ki jingïakynduh, ki jingïashem, ki jingim ka jong phi, wat nym kyntiew. Amen. Wat ym engage kum kane ka jingjia khlah ne ka ksuid ka khlei mila. Martin Luther u ong kumne. Shah ïa ka sim bad kan wan her haduh ka shynrong khlieh ka jong me, kan shong hangne ruh enjoy. Tangba tang kawei ka long ba wat nym shah ba kan wan buh skum hangne. Uta uba shah wan buh skum hangne u la dei u bit. Wat nym shah ba wan buh skum. Ki jingtynjuh lah kin wan. Hynrei kin ym dei ba kin shong ha ka jingim ka jong ngi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi bad kane ka ïingling ka jong u Noah mynta ka la per ha sla um. Amen. U Noah u khlem leh kumne, u khlem sheptieng. Sa shisien ka long, ynda don lang ma phi katu ka por bad u Noah, phin ong, pa, hei pa, ni kata ym long shuh. Hynrei kine ki khun jong u Noah, amen, ki dang ïa dih, ki dang ïa bam hapoh jong ka ïingling. Namar la khreh kaba biang ki jingbam hapoh ka ïingling. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na ka Rom lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 28 ka ïathuh bad ka ong kumne. All things work together for those who love God. Kiei kiei baroh ki ïatrei lang ban pynbha ïa kito kiba ngeit ki jong U Blei. Kiei kiei kiba jia kiba wan ha ka jingim jong ngi ki ïatrei lang ban pynbha ïa kito kiba ap kyrmen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba kiei kiei baroh ki ïatrei lang, ong ka Baibl. Ngin phai biang sha u briew jong ka jingngeit. Ngin da peit ïa ka dkhot kaba 19. Genesis kaba 7 dkhot kaba 19 ka ong kumno. Ngin ïa phai da ka ktien ka jong U Trai. Ka Baibl ka ong kumne. Bad kita ki um ki len lang kham jur shikatdei eh halor ki khyndew, te la tap lup ïa u lum bajrong baroh kiba long hapoh ka bneng baroh. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai, ka Baibl, la tap lup ïa ki lum bajrong baroh. U Noah, haba u peit ïa kane ka um ka nang bun, ka nang bun, ka nang mih ka sngi ka nang bun, namar u slap 40 sngi bad 40 miet, nang bun, nang bun. U peit uta u lum uba kham jrong tam na ki lum baroh, u ïohi ba uta u lum ruh u la ngam noh shapoh. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u Noah u la don halor jong kata ka dud, halor jong ki um. Ko ki bangeit, u Noah mynta u don halor jong ki um. Bad ïa kine ki lum jrong baroh la tap lup, ong ka Baibl. U Noah um ïohi ïano ïano shuh. U ïohi sa tang ïa kaei? Sa tang ïa ka bneng, amen. Uta u lum uba ju ïohi baroh shi katta ha ka jingim ka jong utai u lum uba khraw, ka utai u nang mutdur ba ym lah ban pynlip mano mano na u lum. Hynrei ha ka umsaw dang shah tap lup, amen. Bad u Noah u peit sa tang ïa ka bneng. U peit sa tang ïa ka bneng. Ym ïohi shuh ïano ïano. Bad ka ïing lieng ka jong u Noah ka la pher ha sla um, ong ka Baibl. Ko ki ba ïeit ka jong U Trai, ha kaba ngi shakri ïa U Blei, kumba nga la ong ïa phi naduh mynne, ki don ki tnam kiba rit kiba pynwan dur bha ïa ngi, lane ki don ki tnam kiba heh kiban pynpra. Kumta u Noah u ïohi sa tang ïa ka bneng, ym ïohi shuh ïa uta u lum. Ko ki bangeit jong U Trai, kaba ngi shakri ïa U Blei, lada ngi khraw palat, U Blei jong ngi u hap ban pynngam noh ïa kita, amen. Phin ym ïohi shuh ïa ka pyrthei. U Blei jong ngi u kwah ba ngin ym dei shuh ban nang ïohi ïa ka pyrthei, ïa ki jingeh, kita ki lumbah kiba kah ïa ka jingïaid lynti jong ngi, ïa ka jingshakri Blei ka jong ngi. U Blei jong ngi um kwah ba phin peit ïa kita ki jingeh. Hynrei U Blei jong ngi u kwah ba ngin ïohi, ba ngin peit tang sha U Blei. U Paul u ong sha ki Kolosai ka lynnong kaba 3, u ong kumne, to phin pyrkhat, to phin peit, to phin puson ïa kiei kiei kiba kynja bneng. U Noah um ïohi shuh ïa kine kiei kiei jong ka pyrthei, namar la tap lut da kane ka um bad u ïohi sa tang ïa U Blei. Ïoh ka jingim, ka ïoh sa ka jingim jong u Noah ka don ka jingsarong, ka jinghangamei, hynrei la tap lup da kine kiei kiei baroh, ba la pyntyllap, ba la tap lup noh da kane ka umsaw ïa kane ka jingsarong baroh. Bad mynta u Noah u ïohi sa tang ïa U Blei. Amen. Ïoh ka jingim ka jong ngi ruh, ha kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long ki riewkhraw, ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long ka jingmyntoi na bynta kiwei bad na bynta ïa U Trai. U Blei u kwah ban sulait noh baroh ïa kata ka lade ka jong ngi. Bad ba ngin dei ban ïohi beit sa tang ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngin ïohi beit sa tang ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ki jingsarong baroh ki dei ban wai noh baroh, ki dei ban tyllap noh baroh da ka um. Bad ngi dei ban ïohi sa tang ïa ka bneng. Ka umsaw, ka umsaw ka la kit ïa kane ka ïing lieng ka jong u Noah. U Noah mynta u enjoy ha kane ka um, halor jong ka umsaw. U enjoy. Sngewbang ba nga shisien nga la ïa shong lieng, la arsien. Phin da shong lieng, ram don kali ram dor. Phim pat ïohsngew nga dang khlip ki khmat ba nga sheptieng. Nga dang khlip ki khmat, la da poi sha shiliang, la da phah hiar. Ym ap ïohsngew, nga shu sngewthuh ba ka ïaid. Te hynrei pat ngam sngewthuh, kam long kum ka kali kaba da khih kdup kdap kdup kdap. Phin da shong ha ka lieng, phin ym ïohsngew. Nga sngewmad ba u Noah ha kane ka por u sngewbang man. U jin ong ïa U Blei, A Blei, pynneh sa shisnem ar snem ngin ïa shong lieng. Oh, kane ka umsaw ka la kit ïa ka ïing lieng ka jong u Noah hajrong. Amen. To ngin ong sa shisien, ka umsaw ka la kit ïa ka ïing lieng ka jong u Noah. Amen. Kane ka ïing lieng ka jong u Noah ka la neh Bad ka la don halor jong ka umsaw. Kat shaba peit ki khmat jong u Noah, ym ïohi lum haei haei shuh. Amen. Ka la shu madan lut ka pyrthei baroh kawei. Ko ki bangeit jong U Trai, nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ha kaba ngi shakri ïa U Blei, ngi dei ba ngim dei ba ngin ïohi pyrthei. Amen. Ngi dei ban ïohi tang ïa ka bneng. U Blei un enjoy. Bad ngi ruh ngin enjoy ha ka anointing ka jong U Trai. Amen. Ka dang pynda ïohi ïa ka pyrthei, ka jingpynsleh ka jong phi ka tlot bad ka duh por. Pynda phi ïohi tang ïa ki jingeh, ki kah kita ki lum ba heh, ki ba heh. Ai ki lum ba heh ki dei ban ngam noh. Amen. Ong to wei u bah khot duwai, wan ban duwai, la leit ha ïing. Ani ko bah, ngi te phi tang ka jingjynjar suda. Kat shaba phai, kat shaba phai, phai sha kadiang sha kadiang shakhmat, ïohi tang ki lum kiba khraw, ngim ïohi ei ei shuh. Sngewmyllung kata ka jingong ruh, kata ka jingong dei ka jingsngewkhia ko bah. Katba phai tang ki lum bah suda. U da noh mynsiem, u da ïoh bor ban kren ïa kane ka ktien. Namar u Soitan kren. Ym don na pyrthei ba ma nga baroh, mut ong kumta u Soitan. Ki ju long kumta ba bun ki briew. Haba mad jingeh, haba mad jingeh kynduh ka jingim, kin ym ïohi shuh ïa U Blei, ki ïohi shuh tang ïa ki lum. Amen. Hynrei ki bangeit ka jong U Trai, ma balei ki buh ïa kita ki lum ha khmat? U Noah um leh kumta. U buh ïa U Blei ha khmat, um ïohi ïa u lum. Amen. Phin da buh shuwa ïa U Jisu ha khmat, phin ym ïohi shuh ïa ki jingeh kiba wan ha ka jingim ka jong phi. Phi ïohi sa tang ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Amen. Phi ïohi sa tang ka jingkhraw ka jong U Blei. Ka jingïalang ka jong u Noah la kit noh da kane ka umsaw. Ko ki bangeit ka jong U Trai, ïa ka jingim jong phi la pynwandur da ki umsaw ïa lehse. Da ki umsaw la pynwandur ïa phi. Ba phi long kum kita ki mawkynroh kaba nga la kren naduh mynne. Namar ba U Blei jong ngi u kwah ba phin peit tang sha U Blei hi. Hebru lynnong kaba 12 dkhot kaba 2 ka ong kumne: To pynpeit sha U Jisu, u nongpynlong, u nongpynjanai ïa ka jingngeit ka jong phi. U Blei jong ngi u angnud ïa nga bad ïa phi, u kwah ba ngin peit tang sha U Jisu ha ki por baroh. Ym tang ha ki por ba ngi bit, ngi biang, ngi koit, ngi khiah, ngi biang ma ngi, ngi peit sha U Blei, hynrei ha kino kino ki por, ha ki jingïashem, ki jingïakynduh, ha ka jingpang, ha ki jingïakynduh, ki jingtynjuh kiba ngi mad ha ka jingim jong ngi ruh, peit sha U Trai, u nongpynlong bad u nongpynjanai. Amen. Lada u Noah jong u da peit ïa ka umsaw, un da ïania bad U Blei. Hynrei u Noah u khlem peit ïa kita ki jingeh. Amen. U peit beit ba ha U Blei baroh ka long kaba lah. Ha U Blei ba ngi shakri. Ha U Blei ba ngi shakri. Ka dkhot kaba 21. Ngi dei peit ïa ka dkhot kaba 21. Ka Baibl ka pynkynmaw ïa ngi. Katba ki um ki la nang shlei, ka doh baroh ka la nang ïap. Ko ki ba ïeit jong U Blei, to ngin ïa ong bad nga sa shisien da ka jingngeit. Katba ki um ki nang shlei, ka doh baroh ka la nang ïap troiñ. Amen. Nga ngeit kane ka khubor kan ai mynsiem ïa phi, kane ka dkhot, kane ka ktien ka jong U Trai. Ha kane ka por katba u slap, katba kita ki um baroh ki nang ïa bun, ki nang roi, ki nang bun, la nang thap ïa ki lum baroh, ka doh baroh ka nang ïap lut. Ha ka por ba dang sdang ban slap, ha ka por kaba u Noah u tei ïa ka ïing lieng, katba u Noah u tei ïa ka ïing lieng, u ïalap artat artat. Ko ki ba ïeit, ko ki para kur para jait jong nga, kiba ha ïing kiba sem jong nga, kylla kaba mut. Namar U Blei un sa phah ïa u lap bah lap san, un pyntap, un pynshlei ïa ka pyrthei baroh kawei. Kumno ki ong ïa u Noah? Ki ong, ka tymmen bih. Me kren lamwir. Kat kane ka pyrthei U Blei u lah mo ban pyntap da ka um. Kat kine ki lum kiba khraw. Nda ngan kren ma nga, haba u don utai u lum uba khraw hangtai, phi ruh phim lah ban ngeit. Impossible. Ka long ka bym lah ïa ki kane ka por. Hynrei u Noah, katba u nang shna, u nang sah tlot, u ong, to kylla ba mut. tlot, U Blei u la pynhap ïa u slap. Katba u nang dei ka ïing lieng, u nang ïalap artat artat. Hynrei um don ba pdiang. Ki ong ban ïa u Noah, u tymmen bieit. Ki ju long kumne, ki ong para ba ki, te la tymmen ki la kren khleh bieit. Bad na ngi ruh ki tymmen ki jong, la tymmen ne la khlung arsien. Kren khleh bieit. Hynrei ko ki bangeit, u Noah u khlem khleh bieit. U kren ïa ka jingshisha. Amen. Ynda u Noah u la kohnguh lut ïa kaei kaba U Blei u la hukum ïa u Noah, u la buh ïa kine ki mrad ki mreng baroh ha ka ïing lieng ka jong u katkum ka jingpynthah ka jong U Blei. U la leh thik pa thik, u khlem leh tam ne duna. Amen. U Blei u shem sngewbha ïa u Noah. U Noah u khlem, kawei kaba nga ïohi na kane ka ktien ka jong U Blei, u Noah u kohnguh beit thik. U khlem ibynnud kumba ibynnud u Saul. Amen. U Noah ruh, namar U Blei u ong ar tylli ar tylli. U Noah, peit kane ruh i pang, peit kane ruh i pang, stet lut se. Thap lut ïa ki ïing lieng se kumno ne. U khlem ong kumta. O, phi da sngaid, phi da bhabriew, phi da kumno kumno ruh, ar tylli. Amen. U Saul u leh kumno? Oh, Agag. U dei briew ba shynrang, ba bit ban ïaleh thma. U kine ki blang jong ki kiba bit ban kñia aïu ha U Blei. Ha ki jingshisha U Blei u khlem ong kumta ïa u Saul. Amen. U Noah u khlem leh kumta ki bangeit jong U Blei. Dei na kane ka daw ngi sa lap ïa ka ktien ba u Noah u dei u paralok jong U Blei. Amen. U Blei u shem sngewbha ïa u Noah. Namar ba u kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kata ka por, ynda la dep khang ïa ka ïing lieng, slap ong ka Baibl u la hap. Ynda u slap u la hap ong ka Baibl, ki wahduid ki la sdang ban ïa thei, ki sdang ban ïa tap. Baroh na ban ïa tap. Kine ki briew ki sdang ban rung.